Ka sngi rakhe laitluid ka ri kham bun ki skul ha nongkyndong ki ju ïoh shuti, hynrei ha kane ka kynti ba mynta la sakhi ba katto katne ki skul nongkyndong ruh ki shim bynta ha ka jingrakhe kyrpang ïa ka ri. Kawei na kine la ïoh ban sakhi ka dei ha Nongspung Higher Secondary School, kaba la ïashim bynta ban rakhe ïa kane ka sngi da kaba pynher ïa ka lama lairong jong ka ri India ha phyllaw jong ka skul. Bad ïa kane la shim bynta da u Acting Sordar Nongspung u Bah John Kharmyndai, ha ka jingïadon ryngkat lang u Principal ka skul u Bah Wilbertson Nongrum, u Secretary MC School u Bah W R Rani, u President MC School u Bah Philemon Kharmyndai, ki riewrangbah ka thaiñ, ki nonghikai bad ki khynnah skul jong katei ka skul. La pynphuh pynphiang ïa kane ka jingrakhe da ka jingrwai, ka jingpyni march past ki khynnah skul bad ki khynnah NCC ka skul. Ha kane kajuh ka sngi ka skul ka la rakhe ruh ïa ka jingdap shisnem ka jingplie ïa ka Nongspung College. Ngi sngewkmen bad ngi sngew kynmaw burom ïa ki riewkhraw kum Mahatma Gandhi bad kiwei kiwei ki riewshulur kiba la leh shitom na bynta ka jong nga ka jong phi, na bynta ka ri ka jong ngi. Haduh ka jingtrei shitom ka jong ki ka wanrah ïa ka jinglaitluid hapdeng ka jong ngi bad ka jong phi bad ka ri India hi jong ngi baroh kawei. Mynta ngi don ha kata ka jinglaitluid. Mynta ngi don ha kata kaba ngin da leh ïa kino kino ki bynta ha ka jinglaitluid. Ko ki khynnah skul ba ïeit, kumba ngi tip ba mynta ngi don ha kata ka jinglaitluid ha baroh ki bynta, phi dei ban ïoh kata ka kabu kaba phin trei, kaba phin pule, kaba phin leh kano kano ka bynta, ba phin buh ïa ka thong ba ngin poi sha kata ka thong jong ka jingjop ha kino kino ki bynta. Ki riewshulur mynshuwa ki shem jynjar haduh katta katta nga ngeit. Ki duh ka thiah, ki duh ka dem kumno ban pynïoh laitluid ïa ka ri ka jong ngi. Mynta phi ki khynnah skul, buh ïa ka thong ban pynlong laitluid ïa lade ha ka jingpule, ïakhun trei shitom ban ïoh ïa ka jinglaitluid, ban kiar na ki jingsniew, ban kiar na ki jingdih buaid, hynrei ban pynïoh ïa ka jinglaitluid ka burom na bynta ka ïing ka sem, na bynta ka ri bad ka jylla, bad na bynta khamtam eh kane ka skul kaba phi pule, phi don hangne mynta. Ba ngi shah ban beiñ, ngi shah ban beiñ, bad dei namar kata ka daw bad kumno ngi ïoh ïa ka jinglaitluid. Kum ki khynnah pule, phi dei ban buh ïa kane ka jingkylli, kumno, ha kano ka rukom ba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid. Phi, ka jingïoh jong ngi ïa ka jinglaitluid dei namar ba uwei na ki nongshong shnong jong ka ri India, uba ngi tip kum u kpa jong ka jaitbynriew, u Mahatma Gandhi, u leh kumno, u len ïa lade ban leit pule, ban pynnang pynstad, ban tip na dong sha dong, bad hadien ba u la dep ban pule, u sa shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïaleh, ym da ka jingïaumsnam, hynrei tang da ka jingstad, ka jingstad, ka jingsngewrit, bad ka bor ka jingïeit ïa ki para nongshong shnong. Namar kata ka daw ka la pynum ïa ki dohnud maw jong ki nongsynshar ha kato ka por, kiba dei ki British, kat haduh ba sa ai noh ïa ka jinglaitluid lyngba ka jingïakhun jong Mahatma Gandhi, ba u long u briew uba la pyndep hok ïa ka jingpule. Wat la u long u khynnah uba duk, ki kmie ki kpa, hynrei u shim ïa ka bynta kaba khraw bad sa ïoh ïa ka jinglaitluid ha u snem 1947. Ngi dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta ba ka college jong ngi ruh ka la dap shisnem. Kane ka college jong ngi, ngi seng hangne. Balei? Namar ba ka ïoh ka kot jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka duna. Te ngi kyrpad ïa ki para marjan para marpa, sngewbha ban ïatreilang, ban wan hangne, ban ïoh ïa ka jingnang jingstad. Namar ki nonghikai ruh kiba la ïaryngkat bor bad kiwei pat, wat nym duh jingkyrmen ban ngim dei ban sngew artatien lada phi phah ha kane ka college ka jong ngi.